Ka Kynshi Area Local Taxi Drivers and Owners ha ka 15 tarik u Nailar 2026 kum shi bynta ban rakhe ïa ka sngi laitluid ka ri India ka la kner kti ban leh isynei ïa ki 16 tylli ki longïing na ki phra tylli ki shnong kiba don ha Kynshi, Pyllun bad Shyrwang. Ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha kaba la pynïaid da u President u Bah Donkupar Nongsiej ryngkat ka jingdon lang ki dkhot jong ka association kiba dei ki trai kali bad nongñiah kali. U kongsan ha kane ka charity program jong ka association u long u MDC jong ka Pariong Mawthadraishan, ha kaba la ïadon lang ruh u Sordar ka Kynshi Mawria u Bah J Dkhar, u Sordar ka Kynshi Diwa Lawkariang u Bah C Syiemlieh. U Bah Powell haba kren ha kane ka jingïalang u la pynpaw ka jingsngewkmen ba kane ka seng ki trai bad nongñiah taxi ha ka thaiñ Kynshi ka la lah ban leh ïa kane ka kam kaba khraw ban ïarap lem ïa ki longïing kiba duk. U la ong ruh ba kum u nongkitkam uba rim jong ka association u la angnud ban don ki kam leh isynei kiba kum kine hynrei kam shym la urlong. Kumta u pynpaw ki jingsngewnguh ïa ki nongkitkam kiba mynta kiba la pynurlong ïa kane ka jingthmu babha jong ka seng. Da kaba noh synñiang lang sha ka seng halor kane ka jingthmu babha jong ka, u Bah Powell u kyrmen ba kane kan ym dei tang ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh ba ka Taxi Association kan leh ïa ki kam isynei. U President ka association haba pynïaid ïa kane ka jingïalang u la ong ba ka seng ka la aiti ha ki sordar jong ki phra tylli ki shnong ban jied ïa ki longïing kiba dei hok ban ïoh ïa ka jingïarap. U la ong ruh ba kane ka jingïarap jong ki ïa ki paidbah kiba duk ka dei kum ka dak ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ki nongñiah taxi ha ka kamai kajih jong ki. La ïoh jingkren ruh na u Sordar Kynshi Mawria uba la ong ba baroh shi katta ki briew ki ju peit ibeiñ ïa ki driver taxi hynrei kane ka jingleh jong ka seng ki driver taxi na Kynshi kan long ka nuksa kaba bha ïa kiwei. Area Local Taxi Owners and Drivers Association, kaba long ka seng ka kynhun jong ki trai bad ki nongñiah ki local taxi kiba kamai nangne na Kynshi sha Mairang bad sha ki dei ki jaka. Ki secretary bad baroh ki nongkitkam jong ka association bad kumjuh ruh ki para dkhot baroh. Sordar jong ka Kynshi Mawria, Sordar jong ka Kynshi Diwa Lawkariang, bad khamtam eh ïa phi ki para dkhot bad kumjuh ruh ïa kine ki longïing ba kum ka association ryngkat ka jingïatreilang ruh bad ki sordar ki la ïoh ïa kane ka sngi kaba ngin ïakynduh, kaba long ka sngi laitluid jong ka ri India. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ba nga ïadon bad phi ha kaba kum kane ka por. Ki nongkitkam jong ka association ki la ïakynduh ïa nga, ki ong ba ngin don ka program kaba kum kane ka sngi. Ki shym leh thuh bad ka program aïu. Hynrei haba nga la wan nangne nga la sngewthuh ba ka dei ka kam kaba khraw haduh katta katta. Nga sngew ba ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India, ym don kawei pat ka kam kaba khraw kaba ka association ka leh ba kata ka long ban kner lang ïa ki kti ki jong ngi na ka bynta ki longïing longsem kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Kumba la ong i Sordar ka Kynshi Mawria mynta, kiba bun hi ki briew ki peit sha ki nongñiah taxi kum kita ki briew, mo, ki bym don mynsiem, kiba shu ap beit tang ban ïoh kamai, ban ïoh kamai namar ka jingkit ki briew na kylleng kylleng. Kane ka kam kaba phi la shim, kane ka kam kaba khraw haduh katta katta. Bad ka jingshakri ka jong ngi ïa ki para briew, mo, ngi ju ong ka jingshakri ïa ki para briew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Ngam tip ka association ka ïarap haduh katno ïa phi, hynrei nga sngew ban ong haba kane ka por la dei dei jingai ba rit leh ruh, hynrei ka mynsiem ka jong ki ka khraw pat. Kumta nga kyntu ïa phi ki para nongshong shnong kiba sa ïoh ïa ki lad jingïarap na ka association, ban shim da ka mynsiem ka jingsngewnguh, ban shim ryngkat ruh ba phin sngew ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba la wan lyngba jong kane ka association jong ki trai bad ki nongñiah taxi. Bad ha kajuh ka por ruh ngi dei ban kynmaw ba ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha ka jingïadei bad ki nongñiah taxi, ki nongkamai, ki don shibun ki jingeh. Ha kaba kamai taxi, ka mut ba ngi shim beit tang ka bai kali, hynrei ki hap ban siew ïa ki tax kiba pher bapher, mo, ki khajna kiba pher bapher, kiba na ka snem sha ka snem ka khajna ka nang kiew. Ha kine ki sngi lei ngi ïohsngew ba ki kali kamai jong ngi na Kynshi sha Mairang ka la eh haduh katta katta, ka la shitom haduh katta katta. Namar ba ka dei ka highway, kiba bun ki paidbah jong ngi ïa kiew noh da ki kali kiba wan na Nongstoiñ, kiba wan namar ka sah ba kumta ter ter. Teng teng sngewsynei bapli ïa ki trai kali bad ki nongñiah taxi. Ka bai kamai ka shu mih tang ka bai u pynïang. Hynrei wat hapdeng kita ki jingeh pat, association ka la don kane ka mynsiem ban leh ei na ka bynta jong phi. Sngewkmen shibun ba phi la jied ïa kane ka sngi ban leh ei na ka bynta jong ki longïing ki longsem kiba duk. Kynmaw ki snem kiba dep nga la long ruh u nongkitkam jong ka association. Nga la tyrwa hapdeng ki katto katne dkhot ba ngin leh ïa kane kajuh ka program kaba kum kane ban leh ei na ka bynta jong ki paidbah kiba duk kiba suk. Hynrei kam shym la urlong. Te sngewkmen pat hapoh ka jingïalam jong i samla Donkupar Noksie bad kine ki nongkitkam bad kane ka association jong kane ka term kaba mynta. Phi lah ban pynurlong ïa kane ka jingangnud kaba la don ha nga la kham slem. Ngi sngewkmen bad ai khublei ïa phi. Bad na ka liang jong nga ruh kum u MDC nongmihkhmat ka jong phi, lada phi don kano kano ka jingthmu, nga ngeit ba kane kan ym dei tang ka sien kaba nyngkong, kan ym dei tang ka jingsdang. Kan nang bteng nangne shakhmat ba phin leh ei na ka bynta jong ki para nongshong shnong ki jong ngi bad kumjuh ruh na ka bynta ka imlang ka sahlang. Nga long uba kloi ban don lang bad phi ha kano kano ka por kaba phi donkam.